Baik. Ki noikai hapuk dadeng geri ki bedon haduk cispa ar sangut haduk menta kidang yok continue kontrak. Tekani kedai ka jinglek siliang kaba hang no badang continue kontrak dadeng geri subdivision. Hai kata kadon Cetai sa Garo Hills. Kemud la sistem ta la ya pen. La sistem tam. La jan Kemud La jandap Arsenal. Kum no kumta hapuk konsumsi jong James kidang ya peteng baik kumta haba kajuk ka kapus bat pi kita kidang yok ban peteng ban hikai kita ka penlengok bahaya ki pajba no sosnong jong ka jela ki pajba no sosnong jong ka rikasi lese na pedang jong pi ki bompat yo i lese ka pen kendit ya pi haba ngiyo i ya ki no hikai ki ba i ki jongi kita ki ban long kita ki resort ki baskam nam ta ka ri pe ki jaj ben reu nam ta ka lawai ki khun ki kti ki jongi menta nyau sengi nyau met kila don menta bat kila syong syak tangan hang ne po mot kyang nang ba hang ne ning kong le kila syong hang te khmat sekretariat rei kibor jongkaan kibor sarkar kila be no iki te kai ka pensiau khia yingi kam ki pajba no snong kalong ba beli kadi ka jia na ka wei ka por sa ka wei pat hang ne po ka jala ka jongi bat kai ka bangakwa ban pensngau bat kai ka bangakwa ban ong ru hang ne kalong ba kom ki nong yalam jong ka jala kamu chief minister jong ka jala ukodat sangma kai ke jing ya kodrat sangma ban ai ke solution nam taki no hikai ki ba i ki jongi hakaba lada u chief minister jong ka Delhi u Arvind Kejriwal ula ban wanra ka solution ula ban ai ka ying kasam ula ban ai ka kam ka jam na ban taki nongkrong ki badon hang te po nong ba Delhi kai pat ke jing ya u kodrat sangma ban pen scam ya ki no hikai hakakam ka bakila don kajingmut jong ka sarkar meklaya kalong bawat ya ka priang ka bakidang bam ki keni no jendat rei kat baki wei pat ki nong elam jong ki wei ki state nong elam nang teina po Delhi u Arvind Kejriwal ula ban ai ka kam ka jam ula ban ai ka ying namta kita ki nongkrong ki bomdon ying bomdon sem ki homeless kita ki jobless mentapat ki layo ka solution kajing im jong ki kelasuk rei kat baki nong hikai ki long kita ki bantai namta kalawai ki khun ki kti ki jongi penban ki hap ban sya sitom ki hap ban thia surok menta ki lalong penban ki nongkrong ngila ban ong ki hap ban syong kum kita ki nongkrong hang ne po surok te kani kalong ka ka ba kom ka imlang ka salang hang ne po ka jaj ben riu ki jongi nyim sewla ban pediang ya kani ka jingle jong ka sarkar bat kom ki pajba nong snong ka pidon ban ong bat ka pidon ban pensngau hakmat jong ka sarkar bat ka pidon ban le persa ya kom kani ka jaj sarkar ka ba pen sistem bat balik bain haduk kat ne nam ta ki no hikai ki i ki jongi te nakaliang jonga ngadon hang ni siteng met ban ngakwa ban yo snau ya ki jing jong ki no hikai habaya dei bat kani ka senjam ka ba kisim na ka wei ka por sa ka wei pat haduk kani ka klipman ha ka ba ka ba penlong ki ba kim hun kim suksu ban don hayeng bat kala penlong ki ban mi hapo surok te ngin ya keren menta bat i babu birbor kom i wei na ki nong yalam jong kani ka senjuk jong ki no hikai kontrak ki bala saweng no naka kam ke jongki te babu la kat no sngi na pila don mentang ne po khmat hang ne po mot kyang nang ba to nakaliang jongi ki no hikai contractual ko bala tip kum ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association kani ka jinge ke ka basan ga jongi ngila ya te kilim ti ba jai ngila penlong degarali nang ta kaset information cisen nang ta ka hunger strike arsen bat menta kene kedega abasan kumta habangi don hangni hagajing sisa ngi wan bandawan na sarkar na banta ala ka jong ka hok kumbala kren de katu keningut kino hikai ngi tip hai ka kerteng kontrak 100 day ka sarkar hi ka bam tip ya ka jingmut jongka la habangi ong kontrak kemut ba kalak benong ar benai lai benai hanrai namar ka jingbom snothu jong ka sarkar ya ka kerteng kontrak la pen continue yangi de post nem te daina kata kadau hadin ba ka snam jongi kala kutno te la sedang ban kendang yangi na kam kalong ya serium kum yo briu uba khot belas ngi dang step ki ong yangi like belas ngi andala poi khat arbaje ki ong khilait no don kamchu bat ka jing siu ring in mai se phi kalong kumta tade nagra kadau ngui kum kinoi kai kontrak ni don lagi jong ki kisam ka bangi haban kersan ki khon ki kti nadong sedong
te halor kani ka daw ba ka ba penong yangi bangin wan hang ni kumalaong bangi syong haying ru mlong lai chaturum long in sedang dawe ka kamru ngem wan shu namar ba ngisngo bani ka kam hikai kala ka ba don hangi kala long do long snam baro sikata te den ka daw ka ba penong yangi ba barok kino hikai ngi syong hang ni bat mit bat sngi na banta bangin yo ela jong ka hok la kat dostem bu menta pila don hakani ka service nakaliang jonga ha ngaladon news nam hakani ka kami kai kamut ha por ba pi shwa ba pin jon hakani ka service kamut ba ka h jong pi ka dang long ban ban yo kam sarkar la ne ban thep kam thep jam menta pat ka katkum ka snem ka jong pi hato pila over age nem katkum ka limit ba hagapor bangawan jon hakani ka kam kumut ba ngadang biang bah ngadang biang bah ka snem ka eru telada kipun kut no yang atang lai benai saubna hadu chisnem ngadang biang bah ban lai chiki bagi te try kat kum ka jing sotu jong pi try ka e ka jing e jong ka sarkar mo ban pen scam ye pi kum ki no hikai mo pila don namar ba kila renew ye pi nakawai ka por sakawai pat hadu ban dadap nyau snem pras nem don ki balach post nem e ru mo bu te ka e try ka jing ngau ha ka jing sotu ka jong pi try ka e ka jing e ka penlong ka sarkar bamla su ban peteng la ne ban peteng ye ka service ka jong pi to ka daw ka ba sarkar ka ai daw yangi kalong ba naga daw ba ngim la ban pendep ka amtat ta ka jing sisa ka amtat kamde ka bawan kendit hau arjar khandai kade ka balawan slam khandai snem manswa hau arjar shipho kalawan te namar ka jing le torti jong ka sarkar lada la kondak ka amtat nadu arjar shipho baro na preng jong ngim long sukum ne ngiladap nadu menno hanrai kagap kaba ka sarkar ka jingle torti jong ka sarkar hadin arja khat khandai ki penong ka amtat te kane ke khandai snem ka kta bahai ke ngi kamut ba khandai snem nadu ba lawan ka order ki kam pentri kam kamut kala dei ke jing bakla jong ka nakaliang sarkar ka kata te nakaliang jong pi ka e bu ka senjam thrai la da nakaliang jong ka sarkar ka le kelut bat ka le matla ba ye dei bat kan ne nakaliang jong pi ngilarai bangin syong hang ni hadu bangin yo lakalong arbanai lai banai hadu sistem rengin sngo hanrai ka thong jongi kalong bangi dei ban yo pat ya ka kam ka ba ngila trai baro chikata te to kble shibun babu namta kita ki jing personal bat ki jing share jong pi mo ya ka ka ba pi ya kendu jing bat ya ka ba pi kwa ban personal khmat jongi ki pat ba nong snong te nga kwa ban yo sngo mo nai wei no hikai imis ibadon kaying kasem ngila banong ne idon ki khun ki kiti te ka imis ka jing ka jong pi nadu ba ka sarkar ka weng no bat ka slot no ya ka ni ka kam ka ba pitrei pikta hato pidon da ki wei pat ki kam ki ba pi kersan ya kaying kasem ka ba pi la ban ai kata ka jingnang jing start la ni pi la ban ai ka bam ka di nam ta ki khun ki kiti ki jong pi Tadadu banga ladu ni kakam mo kalong ka ke bakta namangi wada kalong ka badu teka kalong ka ke basusi ke namangi ihaban kersan ke ni kasam ihab kersan plus sagi ki bahayi ngasam te kalong ka ke basusi tang ke namar ladangi ngide bangi ladap labiang hayi ngasam ni rada wanda syang ni po surok te kawai kalong ka ba kata yang namanga syong ni ngamde bang wantu lane bang dawa ya ka hok do kiwai dengan dawa ya la ka joka hok kumbang la yo ban aponya ngada ka haka push ka contractual based on renewal malaka por mo dengan dawa ka hok te haba ka sarkar kala pelaj kini ki post haka rukom jo ka contractual tengi ngi nama aku tu kapor ngi yale ka balak kuma ban apply ki kam ki ha kan di ka jala ka jongi ka no ka jing ka kam tengi layo ikan ka kam ngi la scam nalo bang la try ka kam ka sarkar kala pha ngi ban le kita ki training mo ki diploma course ting la pendek ka DLED asnam la gila pendek ka DLED habang ka mo habang le ban training ka DLED ngah pendek ki board practical battery tinggal ada pendap te saka ipar ke sarkar ka kwa hoi hakitu ki por ngi padon ni kata ka emtat
Ka MTET kawan hadin namar ngi ladap jon duk sem bahasa kharwai. Te kandi kawan hadin. Kandi ka MTET ka thau beteng ki fresh kan. Kamdi kan ban thau kan yangi. Ngi galalong kita ki ol ma ka jisha. Te ka sorkar pa ka kamut ban tamidin na yangi na ka kam namar na kada bangin pas MTET. Indri kadi at pat katu ka sertifikat bangi op ngi lekum no. Ka MTET pi kadai ka kurs ka bahap pulih kat nosnam. Ka MTET le tang siteng kenta. Kak baga ka tu ka DLED ka diploma jong ka tu pat ka Arsnem. Kamut bahakmat jong ka sorkar kamkor kata ka ka basutho exam argenta sikenta ban kata ka ba ka kurs Arsnem ma. Te ka por banga yale ka DLED kalong ngahaban pulikot ngadang don ka por ngi ilo kami ma. Ka por MTET pat ngahaban khakun pinang red kun ngimdan por te ban pe ka kot teng ni terhap kami haban dia sedang pangkun teman apkit ki kun ki badak red ki balaher udah namar gini kun jongi udah ruwero banyak lagi jongi kicat udah kam gajing kerjat full support nangi ki kami kepa kata ka ik kalong ka be to kata ka MTET kalong ka kam na mata ki fresh kalong ji mata ki kani ka ik ka sarkar ka pharu kalong ka ik ban mata na mata ki di pateng bandawan mlekin yangi ki bangi la hikai kam shaman de ngaso ga ka jing sem jonga kani ka DLED kalong ka badan kam ka kamdon kam ka DLED kan ban namangi la puling la study bahata te kani ka sarkar ka sikwa be bentar minit ini namar bangin pas kata ka MTET tekat kum ka jingkan mau jong pimis haswa ba ka sarkar kan terminate kat nosnem shwa hadin bakan satar minit ki ai ka notification dan ki ai ka jing pentip shapi lani kum ka kenja notice je kata tengim Gimdan katakan notification hadu bangil dep ban penkut kasupun baik blind tu. Kemudian kata kesan nama lapan yang ini bak order so hadir melatam ini kini ban agi order ki biasa ben kata kata naga tu order will be terminated anytime ha kan orang kapal. Ndai pergi ngila hikai de ki post nam. Kamde ka post ka bangil itu ka post junong no kadi ka sanction post kadi ka bakan post. La tung yang hak cakap jong gitu ki retired ki dan ki ba transfer nang tak ki dan gitu ki ba la layak mo ki ba teli ka post hak to ka dur ni kham lek tu ka ka post jong no but ataru habang ni try kan ka kam tika ka post ka bangi ki pule mo ka DLED ka tam ka diploma on elementary mo ka elementary hindai ki kham lek ta ban you ban lek tukla dan bangin like apply pat dia ka post ka bakam hai kadi specific page dia ka post ka bagi ikam itu according with the post ka ni kata te su share khandiat mes ya ka jing ya kendu jing jong pi mo haying hasam namar ba mo nadu ba pi shaweng no na ka kam hatu pi judon kita ki por mo ba pi ya kendu jing long ba pin kersan ya ka sam mo komba julong ma ki por mensual si pidang don ka service pidang yo ya ka tulop pidang yo ya ka bainong nrai menta hadin ba pi la sat terminate na pi shaweng no na ka kam ka jing jong pi ba pi ya kendu haying hasam te ka jing ka jong ha bi du haying hasam te ka perkat na mata kalau ikun tiga ka ka bang akwa ban terang ban pen start ikun long ka ka baki kun ki kwa sebut menta ki kun kwa boleh hire ma kamut kala ketak ba kan ka jing nang ta plus ni bawa na kay longing sang ko baduk ma te to kubleshi bun mes ya ka to kubleshi bun mes ya ka por ka jong pi kubleshi bun pila ya tu pila pensai hakmat jongi menta kubleshi bun nang ta sakaweru ka ba kani ka sarkar MDA menta ka penartatin bahai kadai kani hagapor bapha ele ka MTET kadon kawe ka jingkali hada dengiri jaga prathai media menta larangi khain ka jingsha habala lik ci jaka la sapret barok ka state te balai pensangi tang hapo dadengiri yangi pade yaj penyaj baik ki noi kai hapo dadengiri ki bedon hadu cispa ar sangut haduk menta kidang yok continue kontrak te kani kedai ka jinglek siliang ka ba hang no badang continue kontrak dadengiri subdivision hai kata kadon cetai sa Garo Hills kamut hang ta kidang continue kita ki noi kai ban hikai ban trei ha kamut kita kidang yok teng te kamut nap teng ha was Garo Hills kita kidang don bejah ka service menta service nomor exam tu pun
Te balai ki penslam hadu da ki snam pat mentah. Haba ki dei bet. Ha? Kamu ki hadin jong ka tu ki la pelong entet beng ong. Te kum no pat ki dang ne pat mentah. Kamu kin pat sawang ri ki wei ki dang don mek. Kum no pat sakata ka konstituensi jong Jim Sangma hapo West Garo Hills. Kita kino hikai ki badai ka juk ka pus bat PCA ki dang ya don haduk mentah ka service. Te kani ka jingle jong ka sarkar namar hakaju ka pus ladaweng ladai benweng lang ya baru. Kita kadai jing snow jongi, ka jing snow tu jongi. Te lada habangilai mi sika sarkar ong bahada dinggiri ngimpat thong ka daw kalong ba namar hak tu kejaka don ka jinglik question emtet dan kalian jongi ngila ong ba lada lalik hada denggri khamtam ka prathai media manta la poilut chabaro te balai phimpen sange lang ya baro balai kiwe ki konsensi balai kiwe ki jilla phi kiwe ki district phi continue te na kalian jongki ong ba ka jinglik jingkali ka tang hada denggri de na ka ngi pensange ada denggri bat ngi penne ya ki contractual hapo da denggri haduk menta Em ka jingkali emtet ka dei nadu usnam arjar khat khandai tik nadu arjar khat khandai arpoi arpoar long ka emtet hadin jong kata arjar khat khandai long kamdon emtet su hadin jong kata arjar khat khandai kadon sen kadang don sen te hakanu kor keempat kita kidang nek bah ka service kat baya PC pat haba lada ka lik jingkeli sibu umta lada penle ya pihak arjar kat khandai sibu lada ka lik jingkeli benai January ka sarkar ka dei ban khnam kan long renti ya bro khoj lada ka lik dei ban penlong special ki ha ka wei pat u benai mo laki pas ne ame kata lene kata te kamlong fair kamlong khoj te komno u Jim Sangma tang bu udai u minister jong ka sarkar MDA ula ban lek kat bamon ya kita ki briu jong u hapuk konsensi te kani ka long ka ka ba kom ki pat ba nong song snong ngihap ban kendit ben riu ha ka ba kom kini ki judge minister ngiyu apo ke jela ya ki wei ki no hikai ban na ki wei ki constituency na ki wei ki district la sa be na ka kam la pen song sa tangan ye ki la pen kelan nong krong ye ki apo surok hap thia apo surok ka jing im ka jongki la jan ye ka juk kerdan bat ki nong krong nila ban ong balai babungin ngauram ya kata habang ikiran ke jing sisa mo hanrei kat ba kita kino hikai ki ba napok ke konstituensi jong Jim Sangma napok West Garo Hill District balai u Jim Sangma udai ublai ha ka ba ulak ban lek don bor hadu kat ni hapok ke state ke jongi ha ka ba ya ki wei kino hikai la sa be la sa terminate kat ba kino hikai ki ba ni depok konstituensi jong udang ri khop kamu kane kapau ke jinglek siliang ya kita ki wei kino hikai napok ke konstituensi jong Jim Sangma kidang penne kidang ri ndai kini kino hikai menta ki lapen kelan nongkrong tikane kalong ke ke ba kom kari berkejat penriu kom ki paj ba nong song jong ke jela ngim solak ban pediang dari leiru ba kom kini ki kam lek siliang ki kam pet siliang kemat ki kam snap siliang skor jong ke sarkar MDA kalek namta kino hikai ki ije ke jongi lada kini kino hikai ki hapan wan pet mit pet yong ne puk surok beli kita kino hikai ne pok West Garo Hills ki ba kaju ke service kaju ke pos maki pat kidang enjoy ya kata ka benefits jongki te kani kalong ke ba let's say don na pedang jong pi ki ba pisau tu bakla ya kata ka jing ong ba namar ba ki dei kontrak kim don hok menta pilas no tu sai am nang makani ka jing ya kendu jongi menta ba ki jing sisa kala pau menta ba kidang don kino hikai na ki wei pat ki district na ki wei ki constituency ki ba bat hi de ki minister jongki jong sarkar MDA kidang la ban bat hadu menta belai pat tang hak ta kawe konsensi kila ban bat jubor bat haduk mentar kimpat uyo ya kata ka jingyolong rekat pedang ki prano kai lada ong lik kata ka jingkeli nadu usna bar kat kendai ka jingkeli jong ahani kalong ba hadin jong awar jar kat kendai kadang don ne em ka emtet lada kadang don ka emtet balai kim penlek lang ki hak kata ka por ba ka don ka emtet lada ka lik kata ka jingkeli balai penlong spesial dan penlong kerpang namta kita ki balik ke jingkeli bat khamtam kembai ong ibabu mentan ba lada kali ke jingkeli hak pertai sosial media wat napo Amerika kidang poi hadu hang ne po ke state ke jongi wat seduk snong kenong gi jongi tikan AAU hang ne po khamtam ni ong ne kinong hikai kila bat kita ki smartphone kila yo kita ki information te ka AAU ki bakin liklut kita ki lada kali ke jingkeli hang te po
West Garo Hill District konstituensi jong Jim Sangma ka ayu ban lik bro si jela te kani kalong ka ka ba ngim ilak pediang bat ka don hapdang ke jing artatin bat ka penlong ngi ba ngim syania syu ya kani ka sarkar MDA hakaba kalak pawi kata ka jing khap silang kemat kalak pawi kata ka jing set kelut silang skor jong ka sarkar MDA namar kata nga apil sang ni haki pajba na senong haki kemi ki kepa ki kena skul jong ka jela Lala piit nam ta ka lawai jong ki kun ki ti ki jongi nam ta ka lawai jong ki imlang ka salang yang mi rengkat ai ka ti ka mon ai ka ti ka diang bandawa rengkat nam ta ka hok ka justice jong kini ki no hikai kombak kita ki wei ki no hikai na po ki wei ki district na po ki wei konstituensi ki yo ban enjoy kata ka hok ka jong ki kini ki no hikai ki be jongi balai tang maki ki hap ban mi surak bat balai ki hap ban siam ya kata ka jaka jong ki nongkrong de kublai sibun ngikit bok kit ruang bat ngipha ya kata ka kubor kitbok syaki no hikai ke be ke jongi ba ublai try kanat undon lam don rangkat batki bat ai ba kata ka jingdawa jong ki nam ta ka hok ba kin long ka bajop bat kin poi si ka thong